Kiba ha ïing ha sem ki la sah ha ka mdum hadien ba ki la ïoh jingtip kynsan ba u khun jong ki u la khlad ha ka jylla Kerala, jngai na bah na Shillong. Haba kren mynta ka sngi ka 29 tarik u Nailar 2025, u kpa jong u samla Jonathan, u Bah Kolder Shabong, uba sah ha Mawlai Nongkwar, u ïathuh ba la suba jur ba u khun jong ki u lah ban shah pynïap dusmon ha katei ka jaka kaba u leit bylla. U la ïathuh ba u la ïoh jingtip kumba 4 baje ei na ki pulit ka jylla Kerala ïa ka jingïap u khun kumba ïuh tdong bseiñ. U la ïathuh ba u Jonathan u la mih na Shillong ha ka 27 tarik mynta u bnai ban leit bylla sha Kerala lyngba ki paralok kiba ju ïatrei. Bad dei tad ynda la ïoh jingtip na ki pulit ba la khlad pynban, namar ba naduh kine ki sngi u khlem ïoh shuh ban ïakren, namar lada phone ruh ka mobile ka lip. Hadien ba la ïoh ïa ki jingtip shaphang kane ka jingjia na ka liang kiba ha ïing ha sem Jonathan, ki leit ban ïakynduh ruh ïa u Rangbah Shnong ka Mawlai. Ha kajuh ka por ki leit ruh ban wad jingtip na Mawlai Police Station ryngkat ka jingkyrpad na ka bynta ban ïarap ban pynpoi lem ïa ka met jong u ki, namar ba ha ka jingduk ki la shem jynjar ban leit kit ïa ka met na jylla Kerala sha Shillong. Phi lah ban batai khyndiat kumno ka por kane ka jingjia ba sngewsih? Kumto kan, por te ngam ïohi mo, te mo shu thikna kan. La ynda ki por 3:30 baje, saw shiteng eh trai. La katno snem ine i Jonathan ba Kerala? Mynshuwa por lockdown im trei shatei. Te hadien tu i wan noh shane por lockdown eh kan, pat noh shane. Te hadien tu i ïoh kam biang shatei kan sha South. Te ki khot biang ki don kiba trei im tu te paralok. Khot kan te i trei shatei. Ngi leit marwei kan. Leit kane Wednesday ba 27 tarik mih na Guwahati leit da ka train. Te phi la ïoh kano kano ka phone call ne kano kano ka message ba i la poi shapoh Kerala ne ha kano kano? Em, ki phone beit ki police nga na shatei, ïa nga ba ka met ïap jong ine ka don ne poi ïa na. I la ïa ma ngi na. La injure kumta kumta kan, na wan kloi kloi. Nga te lade mo ba duk te ngam ïoh mo. Shu ba long ngam sngewthuh te nong South shatei te mo. Ka ktien jong ki ngam da sngewthuh te. Nang mynno i leit phra? Ha? Ba i leit trei? Mynta hi Wednesday dang shu mih na Guwahati. 27 tarik, mynstep 7 baje kan. Phi ïoh ne ban ïakren bad kine ki paralok ba i leit lang ne ki paralok ba trei shatei? Ha. Oh, beit te nga la ïakren kan te ïoh na shu wan mih beit shane na. Mong balei jia ïoh mo, i khlem ïathuh shai te. Na wan mih beit shane. Shu wan noh kloi kloi. Phi kito ki dur kiba mih de to phi don jingsuba eh ne suba sniew? Nga te suba mynta le mo ba pyrkhat wi se ring kumno do tu tu kan. Ngam thikna te. Ma lam bakla nga na ba phone nga ai de. Naduh u shong ïa kata train em khlem phone shuh ïa nga. Te ki pulit ki lap ïa kata ka phone number eh nangtu ïa ta. Shu contact ma ngi kan. Ki ma la switch off eh ma la shitom jur te ma don ba target no mano tha. Nangne na Shillong katno ngut? Shillong i mih marwei. Ho. Ha ka, ni ka Tuesday, 26 tarik. Leit da sumo lyngnge kan. Leit ïa hapoh waiting room te. Leit ïa waiting room te mynstep la phone ïa nga wan ha wan hap mih na train ne kan. Tang kata ne, ne dei kata ba khlem phone ïa shuh. Nga call man ka sngi te ngam ju ïoh te. Naduh kata hi 27 tarik kan, ngam ïoh call shuh. Nga call shuh tang kata switch off, switch off. Te i long kumno i khynnah hapoh dong ha shnong ha thaw? Khynnah te u bha i tang ba long ta kan i bun paralok im tu kan. Ba shait khot im tu. Te khot ki wer sne stai. Nga te long shait set ba hi ngai. Ong bym don kam re ban sne stai. Ong shong khop ba hi. Yu nga ong ban ïa u ne te ong ba hap leit trei noh shabar eh. Tu contact eh kata briew en ba don shatei. Yu trei lang. Te ong tai kong ka ïa nga ba wan noh kloi kloi te shatei. Ba la ïoh ta kam. Te nga ot ka train na ni na po ne jan Vishal te. Ha. Tu. Na dep ot ta tiket train te, ot da Tatkal te. Mas dep ot ta hi, ot na hap leit noh urgent ut te. I trei kum ïa i pat sha Kerala? I trei te ki kitchen staff ne housekeeper im tu ma. kam bari bari ya. Ka hotel ïu la ïoh jingtip. Hotel te ngam tip re. Kumba ka dei hapoh Kerala Trivandrum mut leit ke. Te mynne ngi ba phi la wan kynduh ïa ka shnong ruh dei. Te aïu ka shnong ka ong ïa phi ba kumno kin ïarap ïa phi? Shnong te ki ong ba lum jingtep ngi lah ban ïarap. Ki pisa na shnong ei ngin ïarap ma. Ba lum tang ba ong na ba phi hap leit ki ïu kan. Hap leit ki ba ïu ma. Ki nongïalam eh. Kumba ki kan ki lah ban ïarap dei. Nga te lade ba shu bylla de mo. Ngi long nga ba shu die wai dong die mo. Ngim lah seh kan. Ngi tra ngi die ap sini de. Lai kynduh ne em phi, kynduh ne em ïa u MLA pat jong ngi? Pat kynduh la. Ada wan tang ni police station. Nangne na police station pat kiei ba ki ong ïa phi? Hoi, kin ïa contact mynta kan ba kita ki police na Kerala eh mo. Nga dang shu kyrpad kan ba mo isynei lem de. Ngi ki ba rit ba rian de. Ïarap lem tang mon wanrah ïa tam ïa ap shane te ngi de la diang ngim lah ne. Nga sha sap sha te shane kren um ne suk suk te. Hindi ruh mo. English ruh jynjar ha. Mynta kren da English ruh um ïa suk suk ruh. Ong sur Kerala mynta te. Nang tang la dei ki contact ki police ne state. Nang kin kyrpad mo kin phai ki met ïap te tang shane sha. Ïu shane sha ri jong ngi. Ini i Jonathan i don jingpang i sarai. Tu te long i don jingshitom i khluit ding i ruh te. La khluit ding jur kan ki kti. Ki la kham jam na kine. Ngi la wan shim dawai na stu stu te, dawai Khasi, dawai bun, ki dawai ngi la pyrshang. Ki la kham jam te ka nang leit ka leit train no. Bun ïoh ïarap ki ïing sem te. Abo ïa jynjar palat. La don briew ne, nang marwei? Am, am, la marwei.